Ha kane ka por nga kwah ban ïakren bad phi na u Mathaios, kane ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 51, ba ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Jisu u la ong ha ki, phi la sngewthuh ïa kita kiei kiei baroh? Ki ruh ki la ong ha u, hooid Kynrad. U la ong te ha ki, namar kata u nongthoh baroh uba la ïoh hikai ha ka hima ki bneng u long kum u briew uba trai ka ïing, uba sei noh ïa ka jingkynshew jong u ïa kiei kiei ruh kiba thymmai bad barim. Hangne u Jisu u kylli ïa kine ki nongsngap, u ong, phi la sngewthuh ïa kiei kiei baroh? Bad kine ki la ong, hooid. Ki ong, hooid. Nga sngew ba ka long kumta ïa ngi ruh, haba ngi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, bunsien ngi sngew beit kumba ngi la sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei bunsien ngi fail ha ka jingim ka jong ngi, wat lada ngi shu sngew ba ngi sngewthuh lut ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki synran ki jong U Trai, kum u Petros bad kiwei, ki sngew ki la pro haduh katta katta ïa kaba ki sngew kumba ki la sngewthuh lut. Haba U Trai u ong ïa ki ba kin duwai ruh, mo, ha kato ka miet kaba khatduh ha kper Gethsemane, kaba u Jisu u ong ïa ki synran jong u, ba u ïalam kyrpang ruh ïa u Petros, ïa u Jakob bad u Ïoannis, ba u da ong ïa ki, to duwai bad nga shipor, ap bad nga, to duwai shipor bad nga. Ka mut tang shi kynta ei, ap. Kine ki sngew pro, ki sngew nang, ki sngew tip, ba ki sngew lah lah lut, ki ong, em lei lei, ai ba u Jisu nang duwai, ngi nang ïathiah hangne. Bad haduh lai sien u Jisu u wan ban kyrsiew ïa ki, hynrei ki sngew ba ki la sngewthuh lut, ki sngew kumba ki la lah lut, ki la tip lut ïa kiei kiei baroh bad ki kheiñ sting kein. Te dei ta u Jisu u ong, sharai bad duwai, ïoh ba phin hap ha ka jingpynshoi. Te dei ta nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, wat ong ba nga nga la sngewthuh lut, wat ong ba nga nga la tip lut, wat ong ba nga nga la biang lut, namar lada phi kheiñ sting kumta, phin sa hap ruh kumba hap kine ki synran. U Petros u sngew ba u la biang lut, hynrei ha kaba khatduh u leh, u len ïa u Jisu Khrist. Ba u Jisu u la dep ïathuh lypa ïa u. U ong, men sa len ïa nga lai sien shuwa ba un kynih u syiar. Bad ka jia shisha kumta. Bad bun ki synran ki phet noh, ki kynriah noh, ki jngai na u Trai. Haba u Trai u ong, phi la sngewthuh? Ki ong, hooid, ngi la sngewthuh lut. Ka long ha por ba ngi leit skul mynshuwa, haba ki nonghikai ki ong, phi la sngewthuh lut? Ngi ong, hooid, la sngewthuh lut. Na bun na pdeng jong ngi ngi don jingkylli pat. Ngim sngewthuh ïa kaei kaba la dep hikai. Hynrei tang ba shu kwah ba ka klas kan kut noh, tang ba shu kwah ba ita i nonghikai in leit noh, ngi shu ong, hooid, ngi la sngewthuh. Ka long kumta ruh nga sngew ha kane ka por. Ïa kaba u Jisu u ong, phi la sngewthuh ïa kiei kiei baroh? Ki ruh ki la ong, hooid Kynrad. Te dei hangta wat nym ong hooid lymda phi la sngewthuh shisha ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad dei hangta u Jisu te u la ong ïa ki, u ong, namar kata u nongthoh baroh uba la ïoh hikai ha ka hima ki bneng u long kum u briew uba u trai ïing, uba sei na ka jingkynshew ïa kiei kiei kiba thymmai bad na kiei kiei kiba rim. Kaba mut hi, lada phi dei shisha u student jong ka ktien ka jong U Blei, ka dei ïa phi ba phin sei ïa kata ki jinghikai kaba phi la dep ïoh. Phin pynkynmaw biang ïa kata kiei kiei kiba phi la dep ïoh. Ym dei tang ba phi la dep ïoh phi ong la biang, ba phin sdang noh ban pule da kaba thymmai. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, sei ïa kata ki jingkynshew kiba rim, bad to sei ruh ïa kata ki jingkynshew kiba thymmai. Dei hangta phin ïohi ha ka testament, ki don artylli ki testament, testament barim, testament kaba thymmai. Te dei hangta ym dei ba ngin shu pule tang ïa kaba thymmai, wat ïa kaba rim ruh ngi hap ban pule. Ba nga kwah ban ong ïa phi, ïa kata kaba phi la tip ruh, to ai ba phin nang pule bad ïai pule ïa ka. Namar ka ktien ka jong U Blei kam ju tymmen. Ka ktien ka jong U Blei kam ju rim, ka ktien ka jong U Blei ka long thymmai. Te dei hangta ngi pule kajuh shi kajuh, katba ngi nang pule, wat lada ngi revise ïa kata kaba rim, wat lada ngi pule biang ïa kata kaba rim, ngi ïoh pynban ïa ki jingsngewthuh kiba thymmai na kata kiei kiei, wat lada ngi la dep kren ruh ïa kata kajuh ïa kaba ngi la dep kren mynshuwa. Te dei hangta nga sngewtynnat, to ai ba ngin long shisha kum uta u trai ïing uba sei na kata ki jingkynshew kiba rim bad na kata ki jingkynshew kiba thymmai, kiba peit biang ïa kaba rim. Te dei hangta, da na pdeng jong phi, phi peit bha ïa kane ka program, pat na sdang ban peit biang ïa kaba rim ruh. Ki don ki jinghikai kiba kordor kordor, sdang ban peit biang ïa kito ki jinghikai kiba rim, khnang ba kan long jingkyrkhu biang ïa phi. Te dei hangta ïa kiba thymmai ruh phi peit, wat ïa kiba rim ruh phi sngap. Bad dei hangta kan long jingkyrkhu kein. Wat ong ba nga la ïohsngew la biang. Nga sngap wat ïa ki jinghikai ba nga hikai ïa lade. Oh, nga ïoh jingkyrkhu pynban. Ki don ki por ba U Trai u shu ai la ka ai kumto, haba nga sngap ka pynthymmai biang ïa nga. Bad nga sngew ba ka long kumta, to sei. Wat nym ong nga la sngewthuh lut. Wat nym ong kumba ong kine ki synran, oh, ngi la sngewthuh lut. Nga kwah ban ong ïa phi, ai ba phin long beit u student jong ka ktien ka jong U Blei. Namar ka ktien jong U Blei kam ju man rim, ka thymmai man la ka sngi. To ai ba ngin ïa pule shuh shuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Pule, lada phi la dep pule biang, revise biang ïa kata phi la dep. Ba U Blei un ai biang revelation kaba thymmai, ïa ka jingpynpaw kaba thymmai, wat lada ka la dei kata kaba phi la dep pule mynshuwa ruh. Wat lada ka dei kaba la rim, U Blei un pynthymmai biang ïa kata kaba phi la dep ban pule. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Te nang ïai pule bad ïai pule ïa ka ktien, revise bad ïai revise ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit ba phin da sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei, phin da sngewthuh pura ruh ïa U Jisu Khrist kein. Te dei hangta haba ngi pule ngi san ha ka ktien. Ba ngim dei ban long tang kita ki nongdih dud, ong ka ktien ka jong U Blei, hynrei ba ngin bam, ba ngin kthar wat ïa kata kaba eh. Ba ngin san ha kata ka jingdap pura, ha kata ka jinglong rynïeng ka jong U Khrist, ha ka jingdap ka jingpura ka jong u. Ym dei ba ngin shu ithuh malu mala ïa u, ngin shu ithuh tang ka kjat ne tang hapoh khohsiew, hynrei ngin ithuh sngewthuh ka jinglong rynïeng ka jong u baroh. Te nangta ïai pule ïa ka ktien, sei ïa ka jingkynshew kiba rim, pynmih ruh kita kiba thymmai, pule lang ïa ki. U Trai un kyrkhu ïa phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Nga sngew don napdeng jong phi, phi jaituh ban pule ka ktien ka jong U Blei. Ngan duwai ba U Trai un ai phi ïa ka bor. Napdeng jong phi, phi ong nga la sngewthuh la ka ktien ka jong U Blei. Phim ju pule ruh, hynrei phi ong nga sngewthuh. Phi batai ruh tang shi lain namar phi ïohsngew nangno nangno. Nga kwah ban ong ïa phi, wat ju batai lada phi shu ïohsngew nangno nangno. Da pule hi kata ka dkhot, da tip ruh hangno ka don, da tip ruh ha kano ka bynta ka don kata ka dkhot. Te dei hangta bun ki briew ki shu ong ba ka ktien jong U Blei ka ong kumta, wat lada kam don ruh ki ong ba ka ktien jong U Blei ka ong ka don. Te dei hangta pynshisha, pynkynmaw ïa lade. Haba phi phla ïa ka ktien ka jong U Blei phin ong na kata ka lynnong, na kata ka dkhot, ba phi lah ban sam ïa ki briew, ba kan long ruh kum ka nongrim, ba kan long ruh ka jingpynshisha, ba ka don shisha nangta. To U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por mynta. Ngin da duwai ba phin smat ban pule ïa ka ktien, phin smat ban duwai, phin smat ban revise ïa kine ki videos kumba ong ïa phi. Phin peit biang ïa ki videos na kaba rim jong ka por tyndad. Pule, peit biang, sngap biang sa shisien. Phin ïoh mad jingkyrkhu. Ngin ïa duwai kane ka por ka mynta. Haleluia. Nga duwai, nga kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me Trai. Hooid Trai, ka ktien ka jong me ko Trai, haba ngi pule ka man la ka sngi ruh, kam don ka bynta ko Trai ba ngi ong ngi la sngewthuh lut. Trai, ka ktien ka jong me ka thymmai man la ka sngi. Kumta ngin ïai sei kata ka jingkynshew kiba rim bad kumjuh ruh kiba thymmai, A Blei. Bad Trai, hooid ko Kynrad, ngin ïai revise bad ngin ïai pule ka ktien, ngin nang ïai peit shi ïai peit, ngin ïai pule shi pule ka ktien jong me, wat lada ngi la dep ban pule ruh ngin ïai pule bad ïai pule. Namar ka ktien ka jong me ka thymmai man la ka sngi. Ka thymmai ko Trai bad kham bang ruh ban ïa kata ka rngap ha ka shyntur. Ka ktien ka jong me ka long ka jingbam. Nga la shem ïa ka ktien ka jong me bad nga la bam ïa ki, ka ktien jong me ka la long ka jingkmen, ka jingshad kmen, ong u Jeremiah. Haleluia. Kan long kumta ko Trai, ba haba ngi rikhop ïa ka ktien ka jong me hapoh ka dohnud jong ngi, ngi lait ban leh pop ïa me ko Trai, ong ka Salm ka 119, ka dkhot 11. Ba nga da duwai, nga da kyrkhu, A Blei, ïa ngi uwei pa uwei ko Trai, men ai bor ïa ngi ba ngin nang lah ban pule. Ngi ai bor ïa ngi ko Trai ba ngin nang lah ko Kynrad ban revise ïa ka ktien ka jong me. Bad Trai ba ngin sngewthuh ïa ka ktien ka jong me, ba ngin lah ban im ruh da ka ktien ka jong me man la ka sngi. Ka ktien jong me ka pynkylla, ka ktien jong me ka sait, ka ktien ka jong me ka pynthymmai ïa ngi. Bad to ai ba ka ktien ka jong me kan long ka jingim bad ka bor ïa ngi man la ka sngi. Haleluia. Ha ka kyrteng U Jisu Nongpynim ngi duwai, ngi ainguh. Amen bad amen. Trai un nang kyrkhu ïa phi, un nang ai bor ïa phi. Bad nga ngeit ba un nang ïalam ïa phi ruh na ka sngi sha ka sngi, na ka bor sha ka bor, na ka jingngeit sha ka jingngeit. Phi nang ïaid ruh na ka jingshai sha ka jingshai, namar ka ktien jong U Blei ka ai jingshai ka jingim jong phi. Phi lah ban phone, phi lah ban wan sha kane ka jaka ruh. Ngi don hangne ban ïa duwai bad phi, ban ïa shakri bad phi, lem bad ka ktien, lem bad ka jingduwai. U Blei un kyrkhu, ngin sa ïashem pat. Khublei shibun. Amen bad amen.